Ka Meghalaya ka la lah ban pynpaw ïa ka jingtbit na ka bynta ban khur ïa ka nam lahduh ha ka jingïalehkai athletics jong ka Second North East Olympic Games 2022 ha ka sngi Ba Ar. Kane ka kynhun lehkai ka jylla ka la lah ban khur haduh 15 tylli ki takma ksiar, ryngkat khyndai tylli ki takma rupa bad 17 tylli ki takma rnong. Haba kheiñ lang, ka Meghalaya ka la khur haduh 41 tylli ki takma tang na kane ka jingïalehkai. Ha ka First North East Olympic Games 2018 kaba la long ha Manipur, ka Meghalaya ka la lah ban khur tang kawei ka takma ksiar, hynrei mynta u snem ka la lah ban pynpaw ïa ka jingtbit lyngba ka jingtrei shitom lang jong ki nongïalehkai, ki coach, ka Meghalaya Athletics Association bad ka tnat ïalehkai jong ka sorkar jylla. Ka Assam ka la wan ha ka kyrdan kaba ar da kaba khur 12 tylli ki takma ksiar, hynriew ki takma rupa bad ar tylli ki takma rnong. Ka Manipur ka la wan ha ka kyrdan kaba ar ha kaba ka la khur 10 tylli ki takma ksiar, 14 ki takma rupa bad khyndai ki takma rnong. Ka Nagaland ka la ïoh ban khur khyndai ki takma ksiar, saw ki takma rupa bad 10 tylli ki takma rnong, katba ka Tripura ka la khur ar ki takma ksiar, hynñiew ki takma rupa bad hynñiew ki takma rnong. Ka Arunachal Pradesh ka la khur tang kawei ka takma ha baroh ar tylli ki kyrdan ïalehkai, katba ka Sikkim ka la khur san tylli ki takma rupa bad kawei ka takma rnong, bad ka Mizoram ka la khur tang kawei ka takma rupa.